Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Pi bun sen swaban keren to da perkat. Dei ban perkat sis pak sen. Kenang bakanum kerto asladi. Balai ngali ong ta nomor ba, kam dei ta ka health department ka batik ke decision. Kani ke responsibility kam dei ke jong ba hek marwei. Kam dei ke jong ba prostun marwei. Le kani ke ka rai jogi ka government ni don ke review meeting man kasni. Bat dei ta u health minister, DHS ke officers POE ba bakilek ban Aiman sim haman ka wei pa ko ke jaka. Ha ka wei po ke snong. Habang ilay ban Aiman sim kamut ban ong bapilay ra atat bat ke igay. Nilay ban Aiman sim kanang magibriw kinumlong panik. Nang taban niya trailang bat kibor snong kibor tao. Kata ka dia kakam ka ba nakalang u health minister badon burom jingi ule. Mdon suti, mdon sngi ublay uyay bay. Tinga ko ban ong ta ka wei ba kum kinong mi ikmat ke bakit kle. Ngam tarai kan bah bangin syukren klem da perkat yaki eke baro namarkane kannem itnat kam itnat ngan yodobi lada pi ki pai ba bat ai ki pai ba kin bisa ka e ka kam ka bangile ka e ka kam ka bangitrei ni persangkat bala hoj hakijing long breu ngau pi ngim ong bangilaw long perfect cispa na cispa ki jinruna ke babon wan hakatable ajimut yang ka e ka baduna ka e ka batam kenang ba kumo pi begila ban nang pencana ya kita rei dak ba phile kumni ngatrai ka ba khadu ka protei ka bastar e ba upai ba un bisar ka e ka ba dei bat ka e ka balai